Kisamla pule ki padan hapo kalama jongka North Eastern Hill University Student Union lani ka Nihusu haringkat kit kot ka HYC hakalai tarik ukula Lincoln kira penlong ka jingya ki hakamat ka Meghalaya Board of School Education bankintu syaka sarkar jela bakan pelai no ya ka scholarship jong usnam arjar arpolai abakran kilat patai kubor usam laban penbiang riang General Secretary ka Nihusu ulaya tu ban kaliang kisamla pule ken aipor ship hosting syaka sarkar ban pelai no ya ka scholarship jong baro kisamla pule lem kumta kisamla pule kin pen kret ka jingya ki ka bating e kumka CC bro wengi ku bah kejing don lang ki para no elam ilawan ban kani gajaka kum kejing tip jongi nak liang jong kani husu pat ke HYC ni unit ki bu yani program ibrit kani gajaka kum kadak ban penpa sya kasokar jela lor kejing Islam palat jong kasokar ban penyo ya ka scholarship jong news nam baladap pi nak liang jong seng ni hadin mengilayui bau minister jongka education bade pe education arpui trik jong 9 November la ai we ka press statement man ong ba tang hadin ar la ne lai tiyo ki khana puli jongka jela ka jongi kilala ban yo scholarship ni ka besusi ka long ba kata ka ar ba lai tiyo kala long sa ka ar banai menta bat ngim tip sakat nu kandang yat kini ka jing i4 la ni ka jing simpor jong sarkar jela pelat ni scholarship kum ka jela ka ba gidang bun si ki longying ki baduna kayo kakot ngi sotu ba ka scholarship kadai ka we ni ki banta kabala ban ajing yarap ikik mi panang banta ban siwi ka bay school lani ka bay puli jong ki kun ki kti jong ki ngi so sarong abang yo sngo ya u menteri rang ba jong ka jela ka jong yu ong ba ka jela ka jong ka don ka jing trang bangin poi sa kata ka 10 billion dollar economy ka economy ka ban poi sa kata ka shipho billion dollar de ka jing kali ka long ba kata ka jing pos ni jong menteri rang ba jong i de ka jing kali ka long ba only ayu kata ka 10 billion dollar economy lada ka human resource ka jong i kamdan yanu lane on penmentoy yanu kini ki infrastructure ki project ki ba fair ki ba sarkar ka wanra ni iyo chief minister jong i ulit chadali na kapor sa kapor ban pan ya ka jing yarap na sarkar kami ban wanra ki project ki ba fair kena menginla ban kot sa kata ka 10 billion dollar economy de ba susi ka long pat ya kani ka benta kaba ban build up ya ka human resource ka jongi kumnungin build up ya ka human resource ka jongi ladai ki kun samla ka jongi ki batrang ban puli kimyo ya kala ban puli so si ban ong ba ki don ki long yeng ki bomla shu ban siu ka bai puli ka jongi namar ba lembang ka ni ka scholarship ki kmi lenti bikila ban beteng ka jing puli ki kun ki jongi de lada kimla ban yo ka scholarship akapor ka babiang hatu kita ki jaka puli kin island ne mi ki ban beteng ka jing puli ti kajingwan ka jongi nakalian yo kaseng menta kasi kani jaka kalong ban aimen si mi ki kena puli ki jongi ban hakajo ka po ban kentu ya ka sarkar jela baladaw chief minister udon ya kamon ula ban syuang ban amar ka sarkar jela kampelat ya kapisa ka sarkar kemi kampelat ya kapisa kapor ka babiang ka sarkar jela kamla ban thaw ki kilat kilenti ka sarkar Meghalaya ka don ya ka contingency fund ka bakala ban pentri kam ha kanu ko por ka ba ka jela ka don kam tengingis ngo baka scholarship ru kadai kata ka we ni kijing don kam ki bolong kirki tinggi kentu ya chief minister jong jala ka jongi ba undai ban up bahadu banda poi kita kapisa na ka sarkar kami dari pendon kami contingency fund lada pila ban ai ban yarap ya ka sikim makapor ba flat hubanai Oktober sikro tingka ban ai na ka chief minister relief fund balai pimla ban yarap pat iki kon samla jong jala ka jongi ya ki long ying long sam jong jala ka jongi bakin beteng ki jing puli tinggi kentu ya ka sarkar ka jongi kentu yo education minister yo chief minister jongi bagi di ban phai khmat chakani namar kani kadika ladangi pet cha usmem bulalet ki kun samla ki ladai ki hab ban berngem ban yat ya karali dan ka sarkar ka pentip simit hi baka pelat ya kapisa ngim kwa ban yo i batat anda ki kun samla ki jongi ki mi samadan ki hab ban sya thangan ki hab ban mi rali ki hab ban pelong ki program ba fair tat hadu kata kapur baka sarkar kan shim ki senjam ban pelat ya kani ka hok ka baki kun samla ki jongi ki di ban yo ti kajing dawa na kalian ko seng kalong ba sobha ban shim khya ya kani na kalian ko sarkar ngatrai na kalian ko ni usu kala aya kapur ya ka sarkar baka di ban pelat ya kani scholarship balada ka sarkar kam pelat na kalian ko seng ru ngindan hati ka jat baki kun samla jong khamtam ye jo bajak menteri ko jongi jo chala hi bro ko we bat kai ka ba maki ki shim ka senjam na kalian ko seng in ai ka support full support ya ki bat kenu ki program ki ba maki ki ki ka seng kan don haringkat baki kata kadega message kepada kalian ko seng pa kan asya soka ngilaju i baka HYC educational cell kala jumi pat ba pan yakun ta ka hok jong pat ba kamtam ka hok jong khna bat man law snem bat lada pikan mau haus nem ubalalet hapo ka jingelam jong ka HYC educational cell kala penlong ya ka protes
pamalki hakmat modur jong papul bat nilai ki kena na keleng ka rilum khasi jungi kila yawan man snok tilang hagajing ki kena na du thang nong ston jantia riboy bat kumta ter kila yawan alai bormet bandon dekat hagata jing ki mencupet kemau yaki kena samla baro baka HYC educational cell kala mi kha Syaki badai pet ya ka scholarship bat kila ai daw baper bat ka jing up jongi kala dir por tenga shikwa malai ka message ka ba bawat ya pensat ya ka download jongi kena wat num provoke ya ka bor jongi kena lem kumta kimat ya ding para samla ni kinong yalam joka niusu ringkat bat kinong yalam joka HYC ila kloy bandiang nam taki kena bat kanu ka tanat ban pej ada ikna kiyang renti nam ta ka hok ka jong ati kalau ngajing la ranya ka sarkar ba kinong kai bat ki kena ya ban mi madan ban ki nam ta ka hok ka jong ki kani ka daw kala perlong ya ka educational ranking hako state ka jong ni bakan hiar arsut kan poi syuru ka list ka bakat du bat menta kari kasi jungi kibriu kinong wei kini thu shu ya ka kum ka educational hub penban menta la itu kum ka hub jong ka tamasa ningila manong ka festival hub jong arjar apply hadu menta ngila poi shu snem thmai hadu menta kala de seban apply saya kanika scholarship thmai hendrai tang scholarship ke barem rumpat dia tingin le no kan bun khuna lawan ulut la fun yang bun kena lawan kendu yang bab yarap lem ngila dong kam mensiu di kelas ngila dong kam mensiu by hostel nomor babun kena sya bikin mi hostel ki hapan siu hendrai ka sarkar tip mla sung thu shu kapen pernah ya ka ri kat ni hendrai yo kena pat kapen pernah ke kadang dapat subuh di kunta ke sarkar ka bukan